Kong mel sini. Last minute. Last minute. Bravo! Hara, wa tu si lai. Ra, ra, ra. Hei, rap si na. Rap si mo leh, panang maja um juit. Okay. Last minute ani. Sang, sang ni. Babat ting kreng, babat nyngkong. La ang wit tak bai, tak bai, tak bai, tak bai sini. Man ni. 1 kilometer ya. 1 kilometer. Ting kreng ha ba ya ki bre ong mi sur ta. 2 kilo tiang kreng. Tang dukharin ni man. Tan, tan, bai, tan, bai, tan, bai, tan, bai. Oh, la ïa kong u che da la si. Ïa tong chana, tan chana ïa u. Ting de ba bun briew ta ong do kham mih kloi ta. Bang hap phen nang peit nei nei. Ni briew dap mam. Briew foot late sin sin dor ane lut bo. Kano minit la ïa kim. 15 second. 5 minit. U tan noh ba chubol mo da kut dep te. Tan chubol sa tan. Leh kloi na bek da lak lak lak. So 15 minit ba. So 15 minit ba. Dam leh kloi te do te.